Sponsor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Kesarkar Jala Bakmi ikatanan kakoi kakyau bawai lat Miki Shella lihat hu bagajengkran kedang ya banyak penben hala kajeng khang tala tegi trai jaka ya ke PHC hakishnong nongur Wellington hakajengkran mekelar patai kubor hakashitri kuna pra arajar pausan uba Shella ulong bo danjing tip satya hakadukam kitrai jaka bak ketenan kakoi kakya kia soy ika sekolah namar kat kum kendon jang ketenan personal ke Sarkar Jela kasyak ban aikam Sarkar tong uwe na kanu kolong yeng ke bagi trai ki ai jaka syaka Sarkar Menta namar pi namar ngimtip namar kidon ki kini ki ki CIC ki PIC le ni hospital kiskau thu ha por ba yu bon na ki dei ki jaka ba ai ki trai jaka ha ko to ko por kumno ki assign agreement kumno ki assign kumno ngimtip don ki we ki jaka ki assign to ngin aikam we don ki assign aikam r aikam lai tamba pis ngau thu ba menta namar ni hab ya chat kum ka notification jo ko personal department ha personal department hi ko ong shai ba ya kinu ki ba ai jaka tengila ban aikam Sarkar we mon ko family ko to ko family te ki don ka case hakini ki yu ba na imat ba kan nakini ki yu ki ai ar kerteng te hadin bala ami to personal department ba ban pen scam mo ban regularize mo ya kini ki after 2007 ya ki staff ki batrai tengi haban ayu no haban withdraw no te hadin nang tu tengi lap bana ka to ka jaka mo arngut ki yo kam ka personal department kan nom pedia namar ya for the land owner only one post ban yo te na ka daw te ki haban withdraw no ya ka to ka wei ka kerteng te na ka daw te ki to ki try jaka pat kidang ki kren namar baki nakliang joki ha ka to ka por mano baya kren mano baya ayu ngimtim ngidang ban persang ban find out ya kata datang bangi ya chat kum ka order na ka personal department temen ta ka jing kren kadang mut kadang ayu hi ngidang persang ban wat kalat ba ngin solve namar pihak ban singau thu hang ne ro namar ba kani ka ladang ile hang ne ka wei ka ayu then it will reflect for all others ayu tingi ha bod hi chat kum ka kondon lani ka kum ka rules and regulation ba bu ka personal department Isipul ada kini kita raja hakim please ya ketu kecaka ya ketu kisi haro kam dei ketu dong ya kenapa ang mementaru kadai kejing du nong ba karau ma ngidang persang ban negotiate manta ngidang persang ban ya kren ngidang persang ban singo thu namar because we don't have anything but ki trajaka kani kadai purely direction for the whole state ndai tang ya ketu ka wei ka PAC ni ke CIC kani kadai ka direction for the whole state tementang ngidang ya persang ban ya negotiate ngidang persang ban penbej ban ayu ban persang thu ya ki ba ki maki ro nga karpat ya ki ba ki de ban sing thu ba kani ka jing ayu ndai tang na menta jongki ni kanrai kadai ka jing kerku ma kadai ka jing ai ka jongki kadai ka jing kerku ro ikato ke area baro tanga nga ngidang persang ban ya negotiate menta ban nga ngai skem ba tharai kin sapoi hi sha ka jing yes no thola